Shubor nagaslem jong unongsan hima. Uba HM Syang Peliang Ukertong Geseng BJP Mausenram Constituency hadin ba uladap tep kerteng ha returning officer ha office jong deputy commissioner ke East Khasi Hills District Shillong ulayo aban ya de ka kejat rengkat palat hajar ngut kinong kershan BJP lingba ke khandailat hado ha Anjali kabalalong mentak kesengi ka hanyau tarik ubanai rempang arajar arpulai. Uba HM Syang Peliang harengkat ki para kertong ke BJP nadu uba David Kharsati, Highlander Kharmalki, uba Wandanbok Jerwa, uba Wankit Bok Poshna, kilami namadan Malki, haga jingsen ranlang uba AL Hek, uba Sanbor Shulai ki badai ki MLA ke BJP, u John Barla, u Menteri Sarkar India, ki nongkit kam ke BJP na Delhi, ban poi hadu office Deputy Commissioner. Kini ka election menta na ngaskem jimut ha bat na soskem sisa ba winpoi ka jingson na marbalai ka BJP kade ka parti ka bala ban ai ya karoi ka pan ka kade ka parti ka bala ban wanra ya ka jingkela om dai tang ka konstitusi jonga ndre ka jela berkowe abanga keren kumda nga keren menta ka jela berkowe ba hakini kisan snem nilai I ka jing duna karoi kapar nilai I kejing kerdu jong ki funds iban point na sarkar kami te don bon sin habang ni keren ni thir hapo ka dobrat hawan ni asngau do chief minister ba ubu ya kita ki agenda lani kita ki goals jong u ba nginle kumtang ndrei khadu khadwai ka poi hangta ba ki haplet cha Delhi ban wanra ya ka pisah Taba ong banlet sa Delhi kamot lada pimpiang kakot kasla nang ni na state kamot kalong ka ba banlet. Bat lada pimdan ba itu hangte ha Delhi kalong ka ba sisa ban pun kongo iki ban wanra ikapisa. Namar kata kadaw ngidon kam ba ka BJP kan yo kambon susu ke MLA. Ngidon kam ka BJP kan dang yo ban syong bah ka sarkar. Omday tang uwe minister, day ban yo arngot laingot ki minister, lane sangot do ki minister ladang isutu bakandon ka coalition government. Tenmar kata kadaw abang iong mangin bon ki minister kamot karoi kapar kandang tuet kambon susu. Tingang ong tangkowe. Ba hakini ki sanstem isutu bangila day mangin wanra ki engineering college ki isutu ladi wanra ki medical college ki isutu ngila de man ai kam ai jam ki kun samla. Hado menta ngimpat yo ban pendep ya kita ki issues yang ki agenda yo pajba. Tenmar kata kadaw katong jongi jong ka BJP kalong tangkawe. Ka number 1 kadai ban wanra ikaroi kapar ban ai ki surak sungkin sakinong gendong. Omday tang ki highway. Sakinong gendong ki surak amdan surak ki beri hadu menta ki dang ya ki kejap. Ni don kam mangin ai ki surak menta jongki. Ni don kam de ban wanra ya ki colleges ya ki jakapule kamtami ki school ngide ban penbha. Haka education sector, baka health sector ni don kam bangin pelut kambon kapor baka pisa nang bangin wanra ya ka jingkelai mata kinong kendong ya kiduk kisuk. Bat ka banung kong do. Kabangang ong kana ka party BJP ngingin le kadai bangin ai kam ai jam iki kon samlajungi. Ka employment kadai unemployment kadai ka biggest problem menta ka ba ki kon samlajungi ki susyong yeng andala pas BA pas MA menta ki susyong yeng. Tenmar kata kadaw ngibu ya ki agenda ba hakmat do ba kumbala ong Narendra Modi uong ba apo sisnem ka sarkar jung kalabu ya kathong ban aikam aijam sipo lakmut ki kon samla
tengah kajingkeli kalong bahapo megalaya kat nungut kilayo benta na kata ka polisi jo modi tende namar kata kadau nga ong bangi ni syong sarkar lesai bangin aikam aijam yaki kun samla ba ya ka polisi jo modi ngin pentrekam hang ni po jela jungi ban aikam aijam yaki kun samla jungi ka jinga pa election na po mo siram persa ke BJP ni bungsian yang Kenya berde good banks kan good banks ko jongka ka dia po general seat dia minta dia kon apa STC mo siram konsensi rubun kimat berde kita kimat ki juraj kawan rak jia i pajba kiong pakai BJP hi ka dia ka isi ya kini ki pajba na ni ka than dilum ka ni i jia pa ka ni kalau hune ngala sutu ini jingkeli ni ba mentang apa benong tangwe walada kiwan sakit kain nang kendong mentang kila ba kin keli na wei pu wei unong kendong unong kila yo mentai iu kajuba ba pin yo unong niyo yu khau modi niyo e ka pankana no modi niyo ka light no modi niyo ka ying beduk no modi te kata kamut ka BJP kala arung lupa haki longyeng jongki brio hanong kendok naya keren tang hasar ki brio ki bayo mentoy menta ki dei ki brio ki hanong kendok kadang-kadang kerpat ibi sobha wan kai wan page Chamo Sunram konstitusi page Shaki Ranikor page Chapo Shela page shwe de baki brio dalade hi ki batai bangi ngilayo mentoy page kani kadi yeng ba ai modi page kani pankana ba ai modi. This is the message. Ka na JJM kawan na umudi. Ke brio kila mentoy. Dia nomor kata-kata ka message ya ki ba amdadon kam ban batai yaki ki aktif lupa ka pertai YouTube ka pertai start ka pertai jong ki WhatsApp menta tiki nong kendong ru kilayo i ya karoi kapan kiru kiong bangiru ngidon kam kumte ngidon kam banlong kumalong ka Assam ngikwa banlong kumalong kiwei ki state kumalong ka Gujarat lano ngin pen kala lano kata ka jingko sniu jo ba ngin pen urlong tedei kata bang asal jubab ya tiba ba hinong kendong hi kilong kibri basai mano ba ong yang akilet bandrung BJP dei kipai ba bong dei teman basan ba ong yang dei kirang ba kibayat keleng saudong ka konstitusi ki ong gumno yang akiong ba ban balai hakano no parti labha ba pirung be haka BJP ong balai kadau kalong ba ni yang yo mentoy baro na ying umudi dekan EU yang bangin pa ya ubriu jongi sakaying jo modi kata kalong tengal ong iki tapi ong gumno si pangkaniam te kaniam kadiu na kaniam kiong kibu maki kala yang aki ong ba lada haki prasne mtabau sensaru modi empat khang kawe ka ying mane te she king ini ong ya kata bang iting ya seperti omdon jingting hangno la khang bandi do masi mentah po jela ji omdon te nomor kata kadau kata ka baki ong jibril ba o ka BJP kan khang ying mane kan khang bam do masi kalong ka balong baseless kabom don nong rim kata barakoi mah tak sebelah sebut nong lambat sini ki tentang ke befon election for Muslim ki ai go ku bor ki pai ba Muslim mako ai ke sai go fi jom ba tang si semoi ke kam go jong ki ku amle dak dan duduk lai ke legislation ke bot na ke Congress TMC bot cakap BJP tik kajing kelaseng kemudian nomor balai nging sutu abang idon ka kongres kampoi reseno sutu nem hirup lai ka kongres hang te sentaro kampoi hang dia state unjungi kampoi ngadang kwa ban sakri pa ba ngam kwa bangan syong ka yeng ka bomdon ka future ngadang kwa ban sakri hakata ka sem ka bala ban wanra ya ka dut ka ngap nang te na Delhi ngakwa bangan don hakum kata ka seng ka bala ban wanra ya ka development ka bangala bangan sakri pa ba da ka badon hapo kongres kamut amla abadon TMC kamut upai ba kwa ka TMC wong ka parti ka bawan ba Andrei ka BJP ki ong kadi ka BJP ka baladei ka National Party ka bala syong kala sencari ini hapo Delhi dei tanggani ka parti ka bala ban ai ya kata ka jing mentoy yang tau pai ba dei namar kata kita makian om dei bangangar lewat mangai ka parti BJP suto mo to ki agenda ki ban nungkop ka bangan train dala job kum MLA ya ka mau senram konstitusi ka dei bangan nuan ra suai ka civil subdivision
ka civil subdivision ka long ka ka Banwadra ka Roy ka par imta ka constituency jonga kenmar kata kadaw hakane ka sarkar MDA ngala lek san sien cha u chief minister Kodat Sangma ban ngala kerpat yu sobha ban declare subdivision ya ka Mausen Ram ndrai sumle ngala yu I bala police subdivision keleng saudong ya ka jela jungi ndrai ga Mausen Ram ka badai hok ka rimtam ka blok adu menta 4 police subdivision compare andala syong sarkar mengi insale hi mengi ya kata ka civil subdivision padnalor kata ki surak sungkin kum ka moklang balat ka badon kam badai ban penhe menta idai ban petrai swai katu bat kumta ter ki development bat khamtam ya ki surak sungkin sa kinong kendong kum ki thiep sa nong rim warding kum sapo sendai kum sapo nong slup idon kam ai surak iki di nomor kata kedang don bun kikam kibangadan kuak ban beteng ha kini kisan snem ki banwan ya kermen ba upai ba jong kabang Sunram un trei ban penjob yang ban nginra ya kini ke thong kini nga tak kowe de ba kikli kata ba ki ong kinta te nga kwa ban kli ya fi ba soba ba fin kli na ki ba kin pensai de upai ba ki skim ayu ba ki kilale mo nawan ki skim baro ba ka sarkar MDA ka implement jan prapho tuli ki prapho person ki skim ki dai ki centrally sponsored scheme but ka state government ka depend ya ka fund ha ka central government daba ka state government ka depend ya baro ki fund sa ka central government tilada ka sarkar MDA ka kam ba ka dai ba ki le maki kata ka syong ka dik start ki Nrei upai ba utip ba kano ka de central scheme kano ka de state scheme ke soba saya wat hi delade kano tuli ki state scheme ba ka sarkar jo kontrak sama kala implement but kano tuli ki don ki scheme jo umudi tangkap Bye.